ka ei ka jinglan lade bat nangno ka tenrai jongka ka jinglan lade ka long ka jing ai tilut yala ka por yala ka jingkwa badru yala ka jing im nakabanta kiwe bat ka long ka babaha bat ka baboro ki briu ki yero bat ka dei ban yo ya ka jing yero ka jinglan lade nakabanta kiwe ka tenrai jongka ka long na ublei ka wei pat ka jinglong ka ba persha ya ka jinglan lade ka long ka jingkwan mentoi shimet bat ka ne ka jinglong ka tenrai jongka ka long na usoitan balai ka kam san hima sima hangne hari jongi ka sniu kumne kumba ka long namar ba bun ki nong mikmat bat ru bun ki nong theput ki long ki ba kwan mentoi shimet lada ya ka ne ka jinglong kwan mentoi shimet ngimla ban pendu kan long ka ba yengi ban yo ya ka senchar ka khadar ka ba hok bat ka ba khut ka ba suba tungin pe ka ka ketenu blai ka bible ka don ban ong halor kane wat le na ka jingkwan mentoi le ne ka jingkwa ba mentoi ban snyo sarong hanre to long ki ba snyorut I wei ya I wei pat ki ban yo barabor ya ki wei ki ba khamba ban yalade ha ka ba ka don ka jingpi hun bat ka jingkwan mentoi hangta ka don ru ka jingbam yai runti bat ki ja jing sneu baro ka jingkwan mentoi ka wan ra ya ka jingbam yai runti bat ka jing sneu baro ka wan ra ya ka jing pa ya ying hasem ha ka jing ye dei shitna ha ka jing ye dei paralok ha chnong ha thau bat ru ha ka kam san hima sima nisakhi yakine haki saudong saukun jongi hagane gari jongi namar kata dongin penduk pendamno yakane ke jinglong besneu bangi hap ban sedang shwa nalade badangi kwa banyo iya ke jingkla ke babaha dongin yero bad omde tang ban yero hanrei ban budru yakane ke nuksa babaha jong ke jinglan lade jongi ba ardan mile besiamoy nakbata kiwei namar ka ne ke long ke jinglong ke babaha ka ba ublei usneu baha nalor jong ba arden bat kiwe de ki klawat kari ki bala len yelade nagbanta kiwe udon sa uwe ubriu ubala len yelade nagbanta jonga bat jong phi baro iwe paiwe une ubriu ula sha shitom bat ula sha yapru nagbanta jongi ula len yelade om nagbanta ka yo kam yo jam om nagbanta ka baha ka miat jong ka ne ke jing im ka ba khan do ka ban sa kutno ha kwe ke singi hanrei ulen yelade na kabanta ka lawai jongi bar ki khun kikti jongi ka babam jukut ulen yelade na kabanta ka jingpenim jongi bar ki khun kikti jongi usha shitom bar usha yap hal redeng pna na kabanta jongi ki prek ki badei ban samlang ba ya ki kti bar ki kizat jongi ki la samlang ba ya ki kti bar ki kizat jongu kapan sngat chia kabla dei ban pendeng hangi ula deng mau usum ubala dei bandung ya ke krung jongi ula dung ya ke krung jongu ta jingsha shitom bar ke jingsha yap ke bangila dei ban sha mangi ula sha mau ujisu ukun bemarwe ublei ubadon hagata ke kets em haka hima ublei ubelong utrai jong kene ke perthai haba ong trai ke mut kane ka khandeu ke chia baro kilum ki wa baro ke sni ubnai ki klor bar ke baro kilong ke jongu ujisu uklem le ka nok ka kam ka babakla ne ka besneu hanrei da ka mon le dehi ula sha shitom bar ula sha yap na ka banta ki jingle palat ki jingrang kang bar ki jingle pop jongi ki briu knang ba ngin yo pat ya ka jing map bar ka jingpen im ka babom jikut lamba ka jinghe jongi ha u marwe ka jinglen le de jong jisu chris ka long ka ba krauba bat ka ba jana kumta ka tenrai jong ka jinglong len lade ka long na ublei bar ka tenrai jong ka jingkwan mentoi shimet ka long na usaitan namar kata ngin dei ban pendu pendam no ya kane ka jinglong kwan mentoi shimet knang ban pen snyo bha ya ublei jongi badru ban wan rapat ya ka jing bha haying hasem hasnong hathao bat hakari hi baro kawai bar kane ka jingkala kan hap ban sedang shwa naladehi ujisu ula len yelade nagbanta jongi ula IT yala ka jing im na ka banta jongi ladang ila yo pediang ya ka jing penim ai jong u baladang ila long shisha ki nong but jong u ngin budru ya ka nuksa jong u bangim dei ban long ki briu ki bakwan ban shimet
Andre ki ba perkat bat ki ba len lade nak benta ka jing baha jing miat jong ki weipat. Andre lada ngidang long ki ba kwan mantoi pat kata kamut ngimpat itu yau balada kan long kumta ni hap man kelaga bamudno bat pediang no yau da shisha kenang bangin yo ya ka jing penim ei jong o namar lada om kumta te hakas ni bishar ublei pin sajot bat pin sa challenge shop shakata ka ding kababam chukut do ublei ker ku ye pi baro ki bebek bat ki biyo snew ya ka ni ka kubo